Nakalian jo kaseng HNYF West Giant Hills hapua ka jingalam jo president jo kaseng jong ba HW Sutong hene kasi ba ar kila penpaw kila pathai kubor ba ha ka ba kila lap pakat kom ka RTI ba kila yon ka office jong u DMHO West Giant Hills ha ka shitrek benai basaw aja apu ar kila lap ba ka jingtung kam sab ne ka illegal appointment ni ki staff ha ki department ba per Nakalian jo kaseng hene kasi kila penpaw ki jing sosi halor ka ne ka benta ba ka jing sokhia ka ba khrau number ka rukom tungkam tungjam ha ka jilla ka jongi kamlong ka ba biang Taxi nakaliang jong kaseng HNI F ni don ke jing temu ban ye kendu ya director jong ke hel badon ha Shillong nak benta ban ai jing ujor na ni ka jing thop ban ai complain na markat pun ka RTI ka bingyo na office jong DMHO West Chantia Hill haka shitrik benai besau arjar artuar ngilap ba kadon ke jing tungkam sop lani ke illegal appointment ya ki staff haki department per jong ki health department badon ho West Chantia ya kini balai nga ombak ki dei ki illegal namar ba la appoint ki claim da khot advertise wa ya kini ki post kebaar pat la appoint ki kini ki priu ki pompat dep ya ban pule lani pompat dep ya ka district selection committee ni ka DSC kabalai pat kolong ba ya kini ki claim khot lani ki claim conduct wat ka exam ro tenagaliang jongi kum gaseng ni dap jing snow si bat jing snow khia ka bakrau namar ba kurpom tungkam tungjam hapo ka jela jongi nyo iba kamlong bolong transparency ba namar labat bor baik da ki officer ni yola si ya don tilang bat ki minister ru ngam pat tibi kata yola si ngin hab lech shadu minister ni wat hadu bingin lech ka code ru namar kani kadi ka long ka order ka jing sha de ban board ki an ki kendon jong ka government of Meghalaya telada kani baki tung claim pat pas DSC ngin lech ujor wat shadu ka code ru telada kimshim kya ngin penong de jingi ki harangkat pat kini ki papas DSC berang don ha ka waiting list ro kanungun baru ba yementa ngi sulap tangkat khandai ngot hanre nagaliang jongi dang suspect ba kim dei tangkat ta te nagaliang jongi dang fix ya lanungin ya lek ban khandra long ban study ya ki original file knang ban lab yi ki jing shisha laki dei tang kini khat khandai ngut na ki dang kambol te nagaliang jonga ka wei ga long ga jingkeli ba bale hapo ke district ngidon ni ya kitu ki kena ki bala pas ke DSC bedang don ke waiting list lada long ke beker ki bali kim khot shwai gini ban bali kim appoint shwai gini ke DSC bedang don ke waiting list bali kim khot pat gi wei tes ko weru nga sngo ban ong ba gini ki kena bala pas ke DSC bakin sngo ba ban wan shekmat ban terwa leni ban ujor lang bandawa ya ke hok joki ba maki kila pas ka exam de bantum shwa yaki bat sekewero hadin bangila mi nang ni ngin si kendu yo director ba untar nin no sisin don im tai di yaki ne ki briu ki bala kila thung na du usnem ar jar khatsau bat yaki ne ki briu ro yaki ne ki staff ro la appoint da u MHO jong ka West Chantia u doktor Bianglang Loto te yaki ne long ngin ai jing tho no how director jong hel di ban ai tang RTO khnang ba makiru kin conduct no de exam ken la kim la ban conduct de exam ai mat tre shwa gi ni bala de pass wa ya ka